Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi ki jai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu ki jai jur pero ki do babunjai ki umso na kiso bala tunghi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai na ka MS Datori pila ban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai not kendai lai nyau kene kedukan gede kebedan halut kasrukba National Highway 6 ha umso nong kerai Ribui district. Ka Menteri Rang Badu Barim jongkari Bangladesh kala kentha ajur ya ki jinglong jingman balas niudur hapo kari Bangladesh hapa penpau haka jingya keren bat galap thai kubor hapo kari India kalau ong bakano kono ke election persya ya ka jing sensyar ba shipor jong Muhammad Yunus kan long ka balai lut ka bahok ne ka bakentop ya baro lada kadang penne ya ka jingkhang ya ka ave milik haka jingya keren bakar pang ba ka CNN News 18 ka hasina kala penrem ya ka jingkhang ya ka seng jongka ka ave milik hadin balaweng no ya ka sorkar jongka house nem baladap omdon kano ka election ka balaban long lai lut ka bahok ne ka bakentop lang lada dang penne ya ka jingkhang ya ka ave milik Yunus ula pendu ya ka hok ya ki phau million ngut ki nong song snong da ka pendu ya ki vote jongki banjit ya la ki jong ki nong mi khmat kane ka sorkar kala khang ya ka seng jongi kala set ya ki hajar ngut halor ki jingkanno ba la shuthok kala pensngap jar ki nong tho khobor bat kala pendu ya ka jinglai lui jong ka jing bishar komta ka jubab jonga ya ka jingkli jongpi nga kermen kalong ka basai bha kala penrap ka Menteri Rang Ba Barim ka Bangladesh ka bala syarai pensitom da ka jingyap ka bala shimrai da jing bishar jong Kamrunar jong kari Bangladesh hau banai baladap kala syakanno bakala le iki Kamrunar persya ka longbreu manbreu ha ka ba kala long ka Prime Minister ka baningkong jong kari Bangladesh ban syarai penrem da ka jingyap ha ka jingya keren bat ka CNN News 18 ka hasina kelapan kan mauru kumno ka seng jongka ki kendo iki jingsya thombor hapo kari Bangladesh ka awa milik kadai ka balasna ka history bat ka jinglai loi jongkari Bangladesh ngila lai em na jingsha penyap ka jing sensyar sipai ba ka jing persang ke baman kapor ban pendu jai ha ka saing perthai kane ka jing pensistom yap ka wan na ka jing bishar kangaro ka batrai kat kum ka jing patha jong ka sorkar sipor ka baklem sha jit ka jing kermen ba jing kmelenti jongi ka long bakloi neslam ka sensyar pai ba kan wan phai biang sapo kari Bangladesh bat ringkat kata ka banta ka bayadai ba ka parti jongi ka jingkhang mentai ka seng ka penpau tangi ka jing sngo bam sngan jong ka sorkar ba sipor ba ka jing ting ya ka jing yakun sensyar pai ba ka ba shisha ka jingkhang yangi kampendu ya ki million ka ba kershan yangi ka ave milik kala sajit khandai sen da ki bru jongi namar bangidan tenrai haman laki dong bat kisnong ki thau ngin yai peteng ban yakun ling ba kilat an kilat klenti ki basuk ban ai biang ya ka Bangladesh ki bru jongka ban rap sisu ka hasina